Sa sisimpan nga priang snobha yapi. Siya ka devotion ka jongi ka step. Ka step ka bakmen, ka step ka badap da ka jingker khu. Bat ka step ka bau blay un bedin linti yapi ka jingai linti. Ngai khu blay yapi. Way by way lemba ka Good News TV. Ka bangi pet bat ki bangi yo iman kapor. Ngai khu blay yapi ya ka jing pelut ka jong pi ya kapor ka bakodor sipang bat ngi. Ngai khu blay yapi ya ka jing long kolor ka jong pi. Ban pet ya ka devotion ha ka step. Kum ta ka jing khu blay yapi way by way sa sisin. Ha kerteng ka bom ju sha job ka jong tra jong Jesus Christ. Ka jing duai kalong ka way ka mat ka benta lani ka benta ka kongsan haka nu ka jinget haka jinget Kristan ka jongi kalong kum utit nam ubala ban bunsin ban teipat ya ka jing yadei ka jongi bat ublei ka jing duai nama kata kadau kalong ka bor ya ubriu ubala du bor kalong ka bor ya ubriu ubatlet bor kalong ka bor ya ka briu ka badu bor kalong ka bor ya ka riu kentei ka basak riu kentei kumta kadon ka jing ong habangi duai om bangi wat hapden ka jing bha ka jing miat wa hapden ka jing kerhu kerhai bau bleu la le ka jing im jongi ndai duai hadu opinda jau uman duai kumba ka ta ka jing yale ka jing im ka jongi kalong ka bakrau ndai bunsin ngi pendan kam bakla ya kani ka jing duai ka jongi ngi pendan kam bakla ya kani kabor bat ka benta ka bakrau ka jing yade ka jongi bat ublei bunsin ngi duai tang ya ki jing don kam ka jongi bunsin ngi duai tang ya kata ka maladi ka jongi bunsin ngi duai tang ya kata ki jing ki bede bakai ka jonga lani ka yin ka sem ka jonga ndai ngi klet no banduai naka benta ka jong kiwei hooj perlok ba ihi kamlong ka babakla banduai naka benta ki jong don kam ki jongi hooj kamlong ka babakla banduai naka benta ki yaladi ndrei ka ka mga kwa ban ong hang ni kumbau apostol Paul uhikai yang i banduai apostol Paul haka sithi ka jong u sa Kolosai haka khot ka bakhandai sya ngan puli yapi nakalinong ka baningkong ka sithi jong apostol Paul si Kolosai kalinong ka baningkong ka khot ka bakhandai naka benta kata mangiru nadu kata kasngi ka bangilayo sneu ngimman thachu banduai bat ban pan naka benta jong pi baon pendap yapi da kata ka jingtip syapang kamon bakenjam kamon bakajing stand bakajing syampang bakenjam sim apostol Paul tho ya ka sithi haka Paul kabaudon haka ying bendi kinong tho ki ong a prisoner prayer lani ka jing duai unong song bendi apostol Paul uduai yaki briu hakolosai apostol Paul uduai yaki briu hakolosai haba kata ka Paul kabajur ka jing yale haka Paul kabajur ka jing sya elam bakla haka Paul kabajur ka jing hikai lamle lani ki false teaching haka Paul kabajur ka jing syukur ki banget kumta apostol Paul ong ngaduai nakabenta ka jing siampa ka jing stan ka jing siampang ka bakenjaman sim ngis ngau thu bau apa balai apostol Paul siam na duai yala di ban laj na kaying bendi balai apostol Paul siam na duai ban ong bagini kinjri ki blakhum ki blate ukin hap no ndrei udap da ka mensim ban duai nakabenta kinong Kolosai unduai nakabenta ki para banget Kolosai apostol Paul klet no yala di ndrei duai nakabenta ki we kajing stan kajing syampang kabaken jaman sim apostol Paul ukwa bakinong Kolosai kinmat ya kata kajing stan kajing syampang kabaken jaman sim a spiritual intelligence kajing stan bakajing syampang kabaken jaman sim kadei kajing ting kajing syapting yo boleh ka probok ko baningkong kalinong ko nyaw ko ong bakajing syapting yo try kalong kajing sedang jong kajing tim
Kajing siap ting kadai kabak le iki kibabha sam si spak hatway kat khot ka pasipau. Kajing siap ting kalong kajing sedang jong kajing stand bak kajing tip ya uta ubakhot ubalong kajing siam phang. Kajing siap ting ya try kalong kajing sedang jong kajing stand bak kajing tip ya uta ubakhot kalong kajing siam phang. Proverb kendai kat khot ka pasipau. Parlok baik ke mga ong meneh ka pasdang yung kani ka devotion bunsin ngi duway ki jing don kam ke jong isimen bunsin ngi duway da ka perkhat ban mudur bau blay un ai ba on yarap yang itang yang isimet hi ndrei ngimju mudur ban ngimju perkhat na ka benta ki way pat ngimju duway kumbo duway apostol Paul wat hapren ka jing syang bendi ka jong u ban duway na benta ki nong Kolosai. Ngimju duway na bentaka ri kajongi ngimju duway na ka bentaki paramarjan kajongi ngimju duway habang iyo baway usyam ha kapren ka jinjar ba ka jinyale ngimju duway na ka bentaka pateng ka banwan kumta ka jingkhot kalong hakapor ka bo apostol Paul uduway siya kinong Kolosai kalong kapor ka ba juat kalong kapor ka ba kalong kapor ka ba dap da ka jinyale ngas ngau bah kum kata kapor kaya seryim bat kapateng ka bangiim kaya seryim ha bat kani kapateng ka bangiim kapateng ka badap dak jing kapateng ka badap dak jing le kat sabapai kapateng ka badap dak jing hikai ki balam ler kapateng ka badap dak jing pensitom ben ki banget apostol Paul haying bendi udang kenma banduai na kinong Kolosai kumta akan nika step hapadeng kum kata kapor do ai bangin duway bangin syok ngim susah sa haying bendi lakum nate yangi haki ki ba dum ki bom long shai lakum nate yangi haki ying bendi ki ba syirkai ngidon haki ying bendi ki ba syirkai na ki ba syirkai tam ndai tongin duway ya kajing start bakajing syampang bakan jaman sim ladang imdon ya kajing start kajing syampang ka bakan jaman sim leno kajing start leno kajing tip leno kajing nang leno kajing don kajing kajong leno kita ka burom ka boleh lapan kup yang kumta kajing start ka bakan jaman sim kajing start ka bakan jaman sim bakajing syampang ka bakan jaman sim kalong ka badon kam ngiim akan ka pateng parlok bai kumanghaong kapateng kabai hadu kata-kata ladang imdon kajing start bakajing syampang ka bakan jaman sim ngimla banyale yaka ngimla ban fis lani ban mi syakmat hakani ka pateng ka pementa ladang ipai ka jinget ka jong sibun ki ki banang jia ladang imdon kajing start bakajing syampang ka bukan jaman sim ngin sajot bangin sayap no balis ingin saja no ru ndrai parlok bai kajing khot yangi ya ka balang ya ka imlang ka salang ndrai kajing khot yangi kan ka por yangi wei pe wei ya ka imlang ka salang ka jongi kalong bangin dap da kajing start ka bukan jaman sim habang idap da kajing start ka bakan jaman sim ka apostol terang baginong Kolosai kindon kandu kandamno kajing pihun kandu kandamno kajing bisni kandu kandamno kajing epet matdong kandu damno kajing tarai sniu kandu kandamno kajing apat kajing pra ndai habang iyat da kajing start bakan jaman sim kan pinyo yangi pindap da kajing pinyo yangi bangidap da kajing kerku blai inyo kita kibakidap da kajing ke jong play yang alai pen yang hang ni om kajing la ka jong ndai om kajing la kajing yai linti ka jong ndai nama kajing ka jong play la pen yang pat yo buriu hakan ni kajaka kumta paralok ba habreng kajing bisni habreng kajing ale jong ni ka pateng hadong ni juduai mo na ka bentaki wei lani hatu akan nika step kajing penken mau lading itu suduai tang na kabentay ladi
Ngimdon kata kajing siampang ka bagan jaman sim. Ngimdon ya kata kajing start ka bagan jaman sim. Kijing duai kijongi kisulong tang hal air. Kijing duai kijongi kisulong tang hal air. Kung mga ong mene habang imat ikijing kerku, habang imat ikijing kijong belay. Habang imat iki babha kijong belay. Teng iklet no banduai. Teng iklet no ban songo. Ndre ngitu ai bangin mi na kani ka devotion. Ngin pen kan mau yang i yala di bat yang ilang i wei pe wei. Kalau bangin duai, kum bangi duai, habang idon hapdeng kijing jinjar. Habang duai hapdeng kijing jinjar. Ngijau umat. Ngiyasad bat ublay. Hakum kata kapur, kajing duai kajing ikan long kum tabarabor. Ublay yung pendap ini, ya kajing long mensim, ya kajing start, kabangin ya fish, ya kan ika pothei, kabangin mi siya kan pothei, da kajing start kabangin jablay. Kajongangan kendu lakhen kabakor. Kumta unong raisya mensim uong, kajongangan kendu lakhen kabakor. To ai bangin duai na kabentaki we. Bahu boleh pendap yang ni dah kajing start, kajing sempang ka pakan jaman sim. Kajing khot hakan ni ka devotion kalong. Ban yit yala di simen. Lar ngadon ni ya kata kajing start. Pat kajing sempang ka pakan jaman sim. Ngin yit yala di simen. Langi don ni ya kata kajing start. Kajing sempang ka pakan jaman sim. Bangin late sikam ki jam ki jongi. Bangin net si kijing tray kijing tak kijongi. Bangin mi si kiyaw ki hat kijongi. Bagi beriyo bagi yo i yangi. Kinyo i ya kadul paha beriyo. Kajong utaw wala penim yangi. Uji sukres. Paralok sa isin pan. Napen kan mau yu pi. Siya nakasitiw pol si kalatia. Kalinong kasan. Kadhot ka absan ka ong. Namar kata ladangi im daw mensim. To angin yad ru daw mensim. Ladangi im da kajing start ba kajing sempang ka bakan jaman sim. Do ai bangin yat da kajing start ba kajing sempang ka bakan jaman sim. Tu blame kerku yang i wei pe wei. Ki baju pet ya kan devotion. Pin mi nang ni lembat kajing start kajing sempang ka bakan jablay. Un kerku ya ki ba yo sngoru. Ya kan ni kubor. Bat nganget bangin nang bun, bangin nang yai pen. Ya kan ni good news to be. Ya ki devotion ki badang beteng nang ni sakman. Ublay nang kerkulang yang ibaro. But yala kajong kakam. Tungi duai. Kupa jungi bahab neng sa sisin ngawan bandem selakjat ki bakhut ki jong me. Melong ba idap ya kabeneng sejrong kendaw siya po. Melong ublay ubayo i yang i nakumbang ilong. Melong ublay buya hikay yang i lembak tin ka jong me. Kabalong ka yit kami baka syarak ikilintiyahat ki jong i. Bangin yat da kajing start baka jing sempang ka baka jaman sim. Compare try lang idon hapren kajing nang kajing start kajing tip ka babuon ha kajing em ka jong i. Compare lang ilong ki bre ki badan burom ki bawan na ka yeng ka badan pa em. Ndre try ladangin don kajing start ka baka jaman sim. Ngin kelem bat ngin jot ngin para sisin ka sengi. Try siya yang bat yang hilang ki papuran akan ke devotion. Bangin pai siya me try. Bangin don kajing start ka bakan jaman sim. Bakajing start ka bakan jaman sim kan yalam yang i. Bangin kup ya kata kabor. Kapag apostol Paul luong pun kan mau yang i. Baladangi im daw mensim. To angin yat lu daw mensim. Lada ublay ulong ka mensim kajing im ka jongi. Ngin yat lu bat rengkat bat ublay. Try aba medon hasenda jongi. Om don kanu ka bamla abat me. Om don kanu ka jing ki samut ane ka jing ki ben bat me. Ndai melong ublay ubalong bat ubayailong uju mendin menta seduk ki bom jukut. Try nga duai lembak ni ka por. Ya ki parlok ki parjor ki jongi. Ki badan hapdeng ka jing atatin ki jongi. Ki badan hapdeng ka jing yat lenti ka ba ki jongi. Ki badan hapdeng ka jing yat sahat ka jongi bat me. Laki duai da ki spasin. Laki duai da ki bun snem. Ndrei try siya ya ki bakin don ya kata ka mensim. Ya kata ka jing start ka bakan jaman sim. Bahkan ni ka por ha baki duai. Kin duai om tang ya kata ka jing don kam ka jong ka maladi. Ndrei kin kelet no ya ka maladi si por. Bakin pai siya blay. Bakin yo i, bakin yo dap kerhai ya kijing ai ki jong o. Try sa sisin pat kum baka Bible ka yathu baka ong yangi. Bagi taki bawah ya me kinom kerdu. Wat ki sing samlah kin kerdu bakin syatngan.
Ndre kita ki bawah ya me kinum kerdu ki bawah. Try ladang idon ka mensim. Kejing start ba kejing champang. Nginum makala naki baro. Ben kop ya ka burom blay ke jong me ha kalong rinyang ke jong ni. Maap injuna ba me syam ka jing im ke jong ni. Syam la ka jong ka burom. Pat ben pau ya ka burom ke jong me. Nang ni syakmat. Ha ka teng tribe unong pun im jong Jesus Christ. Amen.